Ka Executive Committee jangka KHADC ne ka sngi kala syem ka rai ban ra biang ha ka ne ka dor bar telang ban menjur ka klan bil la ne ka an ro ka baya de ban te song bat wan ra ya ka jinga tli ha ki kur ki jat ki badan harilum khasi haba pentip ya ka ne UCEM ka council ba panyat sing sim ule thu ru ba ka te ka bil kan batai benya wat ha baya de bat ka rukom ken kur ken jan na kalian ka jungi kum ka Executive Committee hakanika meeting ba lai syong tasngi layo banya klan banya tai shibun teli ki mat ki ba konsan hakabai dei bat kajing terekam jong ke Executive Committee ka pemerintah tening kong ni yo ban shim ya karai hakanika isi ya ka ban wanra yiki ka tu kan ni teli ki official bill ban pass ka house ba ya ka ban session kaban long kenika session with the session kaban long naduk ka arko terik arko way but arko art jong niu no pra te hakabide kiniki bills kabaning kong ngilaya theory tai bha habede ba administration of clan bill kumba phi tip habede ba kenika bill dangshen hakanika special session jong ka council ka jongi kabalong hapunai ba shipo nila yo ban wanra ya kenika bil andre na kadau jom ka jing don ka jing ya tai ka babun de se ka jing duna hang ni hang tai ya ka ban nakal yang ka yeng hibro kowe nila rai ban IT ya ka executive committee ban form ya kowe ka special committee ban study in depth lene ban ngam khamjeliu shushu habide bakanika draft clan bill te enrei menta kasngi soban penpau jingkemen bakrau ban pentip syaka ri ka jongi hamtam shikinong shushnong ki belong ki paradok prasnam ki jongi ki kor ki jai hamtam kini ki sengkor ba per ki bela amnut la slem ba kin UE no baka council kan yo ban pas shikinika clan bill lingkat baka jing menjur na kalian ulat ke jelah te habide bakani bil nak kalian ka komiti ka bla clear kum chairman da deputy CM iba PNCM kila dep ban syong ya perkhat habide bakani ka benta but nak kalian ka isi ngidang i haka komiti but in principle ngila shim ya ka rai ba ngin paspat ya kanika bil hakanika session ka pemerintah kenang ba ki babun ki jing ki bami haki kur ba per haki sengkur ba per kan kanam don let's say ka jing ikini ki brio ki jongi habaki don kam hakanu ka kam jing don kam jungki let's say habai de ba ka kur nama ka jing tmu joni ka clan bel hi kalong ba ngin yo ban te song ban penyateli yaki kur ba per habo ni pori khasi kham tamru ban penbait renti ban streamline ya kerukom terekam jong kiniki sengkur ki ba per habo khasi kumba pitip habangi phai akabe de bat ka tangjat jungi khasi haba u shinrang khasi uyo ya ka lok bomdei ka khasi lesi ki khun haban tangjat te kaniru kawai ka ba dan kambhai ka jingedai bat kirang bakur te kaklan bil ka kala batai ba kala dunia bhai kita baro te kani dika ike ka jingmentoi ladang ngila menpas ya kanika klan bil